Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Ka khubor ka bapenlong ka jingting layathu bakadon ka jingpynkhein ka jingpahara haka jakasa jong ki khna kynthei jong ka National Institute of Technology NIT Silchar haka mit jong ka sitho ding ka taka laitri jong yayong ka balapen mi ka jing sokhya halor ka jing shngai haka jaka pule bat ki rukom pet ngor ka rum jing tip banengkong la ka no bo we samla pule shenrang nakatanat MBA ula rung shapo ka jakasa jong ka hostel balalap ba uyat hapoh ki koridor bagi jaka paidbah haka jinglong renjeng bamyaha kani ka jingjia kalapan mi ya ka jingting jang kinong shong nongsa haka tega jaka haka babun naki kilapan bana tang hadin baki layo I ya ka jingwan rung tu jong kibor penya jong ka hostel bat kibor pahara kila shingkhe ya ka tega jingjia bat ki dalam no yu teu samla pule shabar jong ka tega jaka shimla dan kanu ka jingmen saw haka bayade bat ka tega jingjia kita lang khubor na kita nak terekam kilapan pau bahkan ni kam kadang don hak jing tokit di bawah penya kidang bisar benya ya ki jingja ki bala penla ya ka jingpynkhein kenthop ya ki jing bakla ki bala banja hak jing penya ya ka jingrung bat ka jingpen bena ya ki bor pahara wala umshim la penmi ya ka jingpentikna ka batikna hak baya dei bat ka jinglong jong usam la puli ki jingtep banengkong ki peni baka jingdi buat ni ka jingja bala banja hak jingmut jingperkhat kalak bandai kidau ki het sarkar kim patla ban pensisya kini ki jingkeno las dang ya ka jing tokit hapoh ban tip ya ka jingkit khli bat ban ai jingmut ya ki lat ki lenti ban yada naka jingja biang lakmi lenti bakate ka jaka puli kan bisar benia ya ki kendon pahara jong ki hostel halor ka te ka jingja